Ka China bat ka India ki deban penklan ya ka jingya de ha ka dragon elephant tanggo ong u Xi Jinping. Ka jingya de jong ka China bat ka India ka deban sim ya ka dur jong ka dragon elephant tanggo. Ka jing syat ha pedeng kimrat balong kum kadak jongki. U presiden jong ka China u Xi Jinping ulayat hu ha ka Draupadi Murmu. Kabadai ka presiden jong ka India. Haba ya keliang ya ki kubor ai kublei haka ski baar haka jing rakhe ya ka jingnap nyoposan snam jong ka jingya dei hapdeng ari. U Xi Jinping lo ongro babaro artil kiri ki deban ya trilang kamjan ong karitios. Ki presiden jong ka China bat India ki layasam ya ki kubor ai kublei haka ski baar halor ka jingnap nyoposan snam jong ka jing sedang jong ka jing yadai hap pedang jongki. Kadba ka jing yakan at kan nang kamduna hadin ka jing yakan at hap pedang ki sipai jongki haus nem arah jar arpau ha silenter uput usam jongki ha kilum Himalaya. Nalor u Xi Jinping bat ka Murmu u menteri rang badu jong ka China lembat u menteri rang badu jong ka India u Narendra Modi ru kila ai kuble lang markeleang u nong ai ktin jong ka tenat kambari jong ka China u Goa Jakun ha ka jinya keren bat kilat patai kubor u lapen pau babaro arte di ki jai ben riu kide ki jai ben riu barem bat kiri ki badang kiu ki ba kongsan hapo ka global south. Kiba menta kidang yai saprang leng bagi benta bakongsan jong ka jing pen kelat mai. Ula banjur baka jingnya trelang hapedeng ki arti di kiri kalapau bakal long kaba mentoy kaba peni baka jingnya trelang kadai ka lenti kaba bahatam na kabenta baro arti di kiri.